tahu ngaku apa sih ngaku apa sih mereka tahu wat nai mentali em wat nai ying jangan rukim keren show wat nai ying jangan rukim keren show mentangan ying baik lah kajong kahok wat nai ying jangan rukim keren show ngakolu men jangan taman gitu ya kajing sisa keren show nak kajing yo yong apa sosial media kajing baik lah ke video ke jangan keren show andre ngas ngau ko ngam yo jing ya rap show nai ngas ngau kan penjap nai yo henry kajing penjap ngam pati hok bangan lej hok henry ngan ya sa chua ya hok la jok ngan ya sa hok chua ya hok la jok kan mesti ngalako kita dibakem kem nilai ngan ai ngau bahag ma jong pi batin kem yang ah ngas ngau shu kumbang amla hak tu kamit mga yoi bakan ne ke kentai ke trai hapo spa bakan ne kentai ke trai hapo spa khamen ngala sim beng la ka jong ka jing im ngala sim beng la jong ka jing im ngala sim ngam tia no sim ngala sim beng ngala di hadu kan tu liki da wai kuli bang khlelang bakan dia ngala di endre nga khlemya yang aku penjab na mentara jong PM ta mga miap rebat Pili ka beb em pila kwa baka beb kan yap no andu meno mam yu issue ka beb baka that puram yaki me khaya ha saga juba pulo ngai thoi pi mo ngai thoi beda ka ba shai thoi beda ka ba shai ngala penyap le jong ngala khle da kidawai kan no teli kidawai ngala khle hakiat ngala khle yang ngadi henry ngasumi tan ki ne ki babel ki sempro na pestura khlemiap Let's go to you ka jing baklang don rek jing baklang ni sai la ka jong ka hok hando ka no sing la penyap la jong rek am yap bangan ajing suk ya phi ki ba nong me khaya ka si na pen suk ya la jong hando ka no rek um yap ngan le kum no menta nga ap tang bangan syakem henry ban syakem om de ban phla tang hapo private min pieng ngan yeng sendon hak jong hak mat jong ki khasi ki jaj ben riu ben rai bakila ri burong hadu kata-kata ya ki khasi la jong bakila ong ku taw ang klan ben maju ngin je hak ma de om de tang apa polis jo apa se long mi ngan yeng ya ka hok la jong men tang klem ku ai de ya ka hok la jong la balai nga penjab itu ka miau ya ai ka juga balai nga klan ben ya ki khasi ngin ya ai tu juga ngasno batang na yeng kin pe ka dul khat jongar em kinong pe chur yang a ngaso tu bangala bakla hadu katangan nang sim na ka jong ka jing yap ngam yap ngan le kum no ngan ap chua tang ka jing pla ngala ong chua ya thi nga ap chua tang ka jing pla kamat jong phi bangan pla ya ka hok la jong and the pla ya ka hok la jong em bangan sim la ka jong ka jing im ka sim ka jong ka sok ngam poi sa breng ngam poi sa kendau henry ngam tip ya henry ngan poi ngan ti thoi si ngam tip lupa ya ka jong ka jing em ngan poi be ngan poi kendau henry ngan poi ka sim ha pathai ya ki to em ki breu be shu that klem kan dai ya ka jing kren bha ka jong nga ha ko lai om dan ba save ngapen i tang ka bra pat another way kan ki ba pe ki dan ki ba save ki dan ba thap pa youtube dengan ai so bha be ngan ai jong ane play ko la jong barok baki pai ba kim suk apa mekha ki khasi jong em kim suk e jing lek ka jong ane ngan sa peniap jong ngan suk ka mensim mentang ngana perjan ngaken mau haga to kami banga peniap tu miau ngala sa share ka video ngala ai ngala koli ki ya wen men bangan pen sungo thu andre ngala koli wen men pen sungo thu ong yang lek ka bamon dengan lek kum no ka bamon ngala sawi kuman chim na yo jong ka jing im ngala shim men regam yap ab chua tang mangan syakem ye ka jubak ab chua tang ye ki jubak ngala keren be ye ki khasing bele nga keren be ye ki khasing henry ka jing ye tho hok ngala de be tho hok bangan le be ye khasing khem le be ngai tho hok bangan bes yu to khasing am bes de kamur ka jing mut ayu I don't like khasi I like mabre bangan bes yu to kusindang khasi ngakwa bani shokha ba to kusindang de khar te kamut agata ka jing im mo jonga pila de ban sukin kat bangan ka jing im jonga kan suk em pinang penjabura ma phiki khasi om dei ba penjabura mudkhan pinang bam ma phi prakasi ngakran
kadau ngadon terkat mapi ladang amde ka breu ka ba syukran ben klem ki dau balai ka dang shna da ki wei ki Instagram ban yalla ya ka hok bat ya jing im kala jong ha balai phide ba jong umdai ban isin ai umdai ban isin ai ya nga umdai ban isin ai ngam du isin ai anu ya noro wadu isin ai ya nga Naida ong yang apa is naima naida ong apa. Mentang akan dikiat adu kan nos ni adu ladan sang sini mentang akan dikiat. Ngan saat jika hok lajong. Mentang ikin new baki ong makin IFIR yang nga. Enang iha pa YouTube ki ong baka beb. Nanti viral ka video kum to baka dan hadu at lagi kes kadang kerenkop. Kerenkop. Ken mau suak kini ki bapet je kalai ke jonga. Om day bak Piro pihak dia sai lang hakmat jonga. Dai ban chulet platang hapo FIR, dai ban chulet platang hapo police. Dai ban chulet platang hapo senglong kami, dai ban chulet platang hapo KSU. Henry ki pai ba baro ki kwa baka beb kan pla kan yeng hakmat ki pai ba. Lage ki police lekin le ayu kin syok ki pai ba ki le ayu ngan pla hapo pai ba. Ada ngawan support megalaya ngan sawan. Dai ban bangan na hakis, dai ban bangan na try po gising long kami, dai bangan try po KSU ngan lejeng hakmat ki pai ba, ngan lejeng hakmat ki pai ba ki jaj bende jogi khasi, ngan lejeng hakmat jongki. Hadu kan ne kala ka jing khnang bangan ngam nang chu tang ka bam ka di, ngam ju bam ngam ju di ngam ju nang yethiak ngam ju nang demre, thaman ai jing sup tang hakmat jongki ki pai ba, tang kita ki FIR tang tai gising long kami KSU. Amdan kaman isin ay. He isn't ay. Na jingai ban la ya hang to nga yo pang ngan ong bana ai ka tang na po de klia ha po ben ru pila banwan ai. Pinom la banwan ai. Amdan kam ban isin ay tang ha jingai. Pimdan kaman isin ay ngay thohoi bi. Pimdan hisin bala yap hisin bala im ka jing yap tip ka jing im tip. Pimdan kaman isin ay. Pidai ban ro ka jong ka jing im. Pidai ban strong la jong im pidai ban isin ay. Pidai ban isin ay. Ada ngamentang ngalan sitom palan ngan ong ipi nadu na mekle wan ai ya ka beb pila ban wan ai. Pinom la ndon kaman isin ay. Dan kapan isin ay? Kajing jot kami sem jonga em. Kadlo sing la shimil ka jong kajing im re yap. Henry nga kwa shwa ban long tang ka wei ka nong yalap Henry tang bang wei ka ladang long ka nong yalap ka jong pir em. Kat ne nga dakat ka de ka jing tenju dai de ka de ka ege ka mat jong no ro. Henry wala nga im tang kitaro em nga kun bet ka men sim. Ai bangan class wa tang hapo ki pai ba pakin hon ya ka men sim ka ba ngalip kan ben ya ki khasi ai shwa tang kata. Waktu pasar ang yang baka ben gumne ya ka ben gumne ya ki to ki utoli ro ulak kan yang ando menjua ulang bang kan ben ya ki khasi akan ben ya ki khasi to ang yang baka balai ka kan ben gum to ya ki khasi uang tip sa ya ka jing im jong ka priu shimet ya ka jing im jong priu shimet mano hiban tip ada pi ot no yun na ka met jongan pe to kong sam jongan pimla ra jubab ban jubab Henry ai bakata ka jubab kan sa poy mat joki ngan kren ben kat ne nga sap ong ban IFIR Henry ka jing slur bar ka jongan baro ki ong yang banga bit ai ka jing bit jonga ka pau mat ka jongki bat chisin mga de plau dia baro ka jing im ka jonga em bangan pen ikmat kemat jong ki henmen kemat jong ki pa jong ki family le ta ne ben berkat hak kita ngan kim no hak kemat ke jeng im ke jeng la ke jong ke jeng bakla ber ke jeng bakla ta aiswa bangan pla nadu bas dong hadu bakut aiswa rangan le bha rangan ya lap chapang ubele rangan ya lap chapang ke jeng im ke jonga don bas ngap mano Kipet kilep no ya kalai skim nong pechu nang penitang underwear nang penitang kabrah don gibapet taka daw nang shim ya kanjing snew ban ya kanjing baha
Ngasim ya ka jing snail ban ya ka jing pha nama ka jing im la jong la dep su thu lupa bangan syakem ai shua bangan syakem nganom yang kamat jong kita ki pulis nganom yang kamat jong kita ki KSU nganom yang kamat jong giseng kubi ngan yang hak kamat jong ka pai ba hak kamat jong ki jaj beri pai ba ngan yang dei ba ki KSU le giseng kubi ki jushim tangi eta ga diu ba kamat jong ki bakin pelajah po social media kam dei hok na benta ga jong ki ngan wan chu po mek laya ngan yang hak kamat jong ka jaj beri khasi bangan playa ka hok balenga keren ben balenga that burong ai hok hadu kanenga viral hadu kanenga le mano bamdo prakasi ki bamdo prakasi ai hok eka hok kerang ban lap eka hok danga keren je ka jing shisha omdon bas ngam danga aku to bas ngi banga viral ka video ma ai danga khasi ai like the version ka ngade pan ma ki ong ye nga da ki that ta kumne ngayeng biang la ka jong ka jing im man ya so tho ka jing im jong nga da kai tang ya jong simet nga da kai tang ya jong simet ya ki wei ro bangan yo complain mga pendakai lang nga padio ran ringan ai shwa ya ka hok bat ka jubab nga penyap email jong ki briu ai ni thu hok ya pi baro ka jing im ka jong nga em